Kublai pi baro ngi priang so bhai pi shakathup khubor man taka jan mit shwaban phaj ki khubor ngi nya pet chwai ki mat ba kong san. Ai jingkren Menteri rang badu kari Narendra Modi hakasian bashispa jongka program Man Ki Baat ula ong bakito dan benta haka program kila longkum ka jinghi pajba. Ulat kejela Meghalaya upagu Chauhan rengkat berki krau perkat kumju ru ki riu pau khmat kejela kila sngap ya ka live broadcast jongka Man Ki Baat Haraj Bhavan ula ong ba ka program kila longkum ka jingkiang ba penyeso iki brio bat ka sarkar. Yashim benta Menteri rang ba kejela Konrad ke sangma ha kajing penkop burom yaki samla puli jong kasien ke basau ke skol ba ICFAI kentu yaki bekidai ban penklan ya kabor perkhat bat kabor snau thu. Bat penlong ke Shillong Buddhist Association ya ka Baisakhi Hashwa ban rakhe ya ka Buddha Purnima. Ki khubor ki pabnia Menteri rang ba aduk kari Narendra Modi minta kasngi ula ong baka Man Ki Baat kala longkum ka wei na kirinsan baki wei ki la ban yo jing hikai legba ki kam ba bha jong ki wei pat haba ai jing kren ha ka program Man Ki Baat jong ka sien ka ba shispa lengba ka All India Radio Modi ula ai khuble yekinong snap baru ong baka ne ka program ka dei ke jong ki bat ka longkum ka rinsan ka baki la ban pen sngo yak aka ka baki don ban pen sngo ula ai khuble yekinong snap jong ka Man Ki Baat na ka benta ka jing pha jong ki yaki shithi bat ki khubor hakini ki snem da ka ba benrap ba usngau buram bhaya ki namar ka jing iet ka jong ki. लाखों संदेश मिले हैं और मैंने कोशिश की है कि ज्यादा से ज्यादा चीजों को पढ़ पाऊं, देख पाऊं, संदेशों को जरा समझने की कोशिश करूं। आपके पत्र पढ़ते हुए कई बार मैं भावुक हुआ, भावनाओं से भर गया, भावनाओं में बह गया और खुद को फिर संभाल भी लिया। Ulat ke jela Meghalaya upagu Chauhan rengkat bat ki wei ki riu Shampang bat ki riu pau khmat na ki benta ba pher menta kasngi kilai sngap lang Haraj Bhavan Shillong ya ka jingkren Menteri rang ba adu kari Narendra Modi hakasien ba shispa jong ka Man Ki Baat lengba ka All India Radio kumbalong ha ki wei ki jela jong kari ya ka jingkren Menteri rang ba adu ha ka program Man Ki Baat jong kasien ba shispa lai sngap lang Haraj Bhavan Shillong kadidi Meghalaya bat All India Radio Shillong kila penlong ya ka screening ka bakerpang ya ka ne ka program. Haba ai jingkren hadin pelat ya ka jingkren Menteri rang ba adu Chauhan ong baka Man Ki Baat kala longkum ka jingking ban penyaso hapadeng ki briu bat ka sarkar. Ulat ke jela ulapen kan maru ya ki kattu ka nitali ki episode ki ba kham hashwa jong ka ne ka program. Ha ka ba Menteri rang ba adu kari ula kren chapang ka Meghalaya bat ka jing itenat ka jong ka bat kumju ki briu. मेघालय की प्रभुता की सम्माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने एक एपिसोड में यहाँ की प्राकृत के पद उत्साहित लोगों को अनिश्चित रूप से पूर्वोत्तर की यात्रा का कार्यक्रम तय करने हेतु कहा है, जिसका उन्होंने जबरदस्त पर्यटन क्षमता वाला राज्य के रूप में वर्णन किया जाता है। Nalor ka jingdon jong kiriu Shampang bat kiriu pokmat na kiliang ba pher ki don katto ka ningut ki briu na ka jela ha ka ba ya ka kam jong ki la yo ya ka jing yaro lang ba ka episode ba shakmat ha ka program Man Ki Baat bat ki la yo banya ngap lang ya ka jing pen ngap ba kerpang jong ka sien ba shispa ka Man Ki Baat Haraj Bhavan Shillong da ka ba kam ba ka Man Ki Baat ka de ka nuksa jong ka kam barat ba jong ki briu bon na ki nongwan ngap kila pen pau ba ka program ba shisien shibnai bala wan leng ba ka radio ka de ka we na ka jing pen sap yang jing tip ka bakong san ha ka ba Menteri rang ba adu kari ulala ban wanra ya ka jing shania bat ki nong shong shnong kadidi Meghalaya kala yo banya kren bat ki katto ka ningut ki nongwan ya shimbenta ki blapen paw ya ka jing sngo jong ki shapang ka ne ka program ya ka interaction but u prime minister directly through kani ka Man Ki Baat ka de ka ba kaban wan lam ya ka jing Kio haka ri ke jongi hi brok away ma has really influenced the women
of India, I feel, because so far whatever we have seen in the Man Ki Baat program, we have seen that women have tried to follow the trails of whatever they have seen in the success stories as depicted by Narendra Modi in the program. This is one of the movement Fit India is all about, not only about fit to each and every individual person, but actually it's all about the fit of overall perspective individual to every citizen of India. This is a medium through which you can directly talk to the highest person in the country. I don't know any other country that has this kind of an arrangement. And no wonder that so many young boys and girls directly write to him. It has inspired so many people. Menteri Rang Ba ke Jilla Meghalaya Konrad ke Sangmau Loong bagi samla pule ke deban persang penklan ya kabor sngau thu bat kabor bala ban kem ya kijing hikai ha kijing ya linti jongki ha kijing emnang ni shakmat Loong ba kijing pas bha jongki bat ka kerdan pule ken longki a ki bandang kham ai shu ya ki ya kijing mentoi kren ya kani ha kasngi pen ko burom ya ki samla pule ki bladep pendep ya kijing pule graduate bat post graduate jong ka school ba ICFAI ha ka limpung pen ko burom jong ka sien basau haturah nen kesngi haba ai khuble ya ki sanspa sau ngut ki samla pule ki bla pendep ya ki jing pule jongki ki bla yo ya ki degree jongki ha ka jing don lang jong chancellor ka school ba ICFAI Lieutenant General Dr Arvinder Singh Lamba but vice chancellor Dr Alicia Gatpo menteri rang ba pen pau ya ki jing sngaw scam baki samla pule ki la ban no senyang na ka benta ban kintiw ya ka bha ka miat jong ka Meghalaya bat kari hi barok away. In the last 5 years, India is now becoming a manufacturing hub. We are one of the most stable economies in the country, in the world today. Kanong Pendeng Sports, Social and Cultural Club NSS and CC kala penlong ya ka career symposium ba shisngi lenter ne ka limpong ban ai jingtip shaphangi jing pule ba pher na ka benta ki khon samla jong ka than ha community hall mauklam nong pendeng nong ston hinin ka sngi da ka jing shan jong ka yes Meghalaya bat ka tanat Directorate of Sports and Youth Affairs ha ka ne ka rinsan lawan ban ya shimenta da bon ngut ki samla ki ba kwa ban yo jingtip shaphangi jing pule ba pher bat yo ru ya ki jingtip kumno bakin jit ya kini ki jing pule bat ki ki jing don kam na ka benta ki ni ki jing pule ki nong kren ki bla kren bat ai men sim ya ki nong wan ya shim benta ki ken thop ya Manuel Badwar bat Golden Star nonglong ki balong ki samla ba pendep ya ki jing pule na IIM rengkat bat ike Mary Walang ka Shillong Buddhist Association kala rakhe ya ka le niam Baisakhi ha Buddha Temple Polo Shillong hinen kasngi ha shwa banwan ka Buddha Purnima ya ka ba on sa rakhe ha ka santrik ujemmang Archbishop Victor Lingdo ulalong ukongsan ha ka te kasngi ha ka je don lang jong menteri ka sarkar jilla uba AL hek kumshi benta jong kane ke jing rakhe la penlong ya ka sarva dharma samoro ha ka ba ki dekhot jong kinyam ba pher kilai shim benta lang Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong ka jingshet kalong alpusau point R degree Celsius bar ka jing kriat kalong khat sau degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong riu puwe na ka shi spa men step bat nyo puwe na ka shi spa jan meet kandon ka jing hap slap ba malumala hakikat to ka neki jaka Hashwa bangin pen kut no ngi pen kan ma ya phi ba ya ka ni ka khubor nalor ka ba phi yo i ha ki television phila ban pet live ha ki YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi phila ru ban pet ya ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter Shwa ban poi sha ka bakut jong ka thup khubor ngin ya pet biang sa shi sien ye ki mat ba kong san Ai jingkren menteri rang ba adu kari Narendra Modi ha ka sien ba shispa jong ka program Man Ki Baat ulaong ba kitu ki dan benta ha ka program kilalong kum ka jingki pai ba Ulat ke Jilla Meghalaya Uphagu Chauhan rengkat bat ki kraw perkhat kum juru ki diu pau khmat ke Jilla kila ngap lang ya ka live broadcast ya ka Man Ki Baat Haraj Bhavan ulaong ba kani ka program kalong kum ka jingkieng ba penyeso ya ki brio bat ka sarkar Yashim benta menteri rang ba ke Jilla Konrad ke Sangma ya ke jing penkop buram ya ki samla pule jong kasien ke basau ke skol ba ICFAI kentu ya ki baki dei ban penklan ya ke bor perkhat ban ke bor sngau thu Bat penlong ke Shillong Buddhist Association ya ke Baisakhi Hashwa ban rakhe ya ke Buddha Purnima
Te parlok katung ila poisha ka bakut jong katup kubor jungi menta ka janmiet hadu bende syambiang bat pila syai ka sngi kublai pi baro. क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया। दुकानदार और